Amen. Tingin ni kalau hak ni kapor ngin yo ay ka bani poin no siya kaktian ka jong blay yo ban pens ngaw ni kapor kaktian jong blay ko ban ay ni kapor ka long ka jing roi sam ka nambar ka bachis par puai ka dukat ka ban kong bat ka ba ar kintian ka ba ongkum ni ngan kmet ya lagi kmat shakilum nang no ka jing rap jonga nang no kan wan ka jing rap jonga ka jing rap jonga ka wan utrayu bala tawi ka beneng badi ka kendau. Kani kalau ngaktian ka jong blay ngan kmet ya lagi kmat shakilum nang no ka jingirap jonga kanuan ka jingirap jonga kawan na utrayu bala tawi ka beneng bade ka kendau taka daw bali habang idon lang si ying si sem la de habang idon lang ki para marjan ngidon kami ka jingirap iwe amen ngidon kami ka jingirap iwe ngimla banong bang ngabiang lot ngamdan kam jingirap nang nu kata kalau ka babakla bang yong ita ka kitian ngidon kami ka jingirap ya iwe kecing rap keliang iwe ti kibreu ha kani ka perthai menta ka kecing kwa ka jingki nang no ki wat e kata kecing rap jongki ha ka por ba ki pang lani ha ka por ba ki janjar ha ka por ba ki syam sing nang no ki wat e kecing rap jongki ko aban kili jing bu kani ka we kecing keliro na ka menta jongpi we bi baro hang no shano pin wat jing rap ha ba pidan ne kecing pang shano pin wat jing rap la da pidan ne kecing lani hak jing kot la lani ka jing do jing kerman hang no pin wat ye ka jing arab jong pi hang ni ka tian ka jong blay maka jing arab jong ka wan na uta u ba thau ye ka beneng bat ka kendau ka tian jong blay ni ka kran ngi bau ni u david wang ka jing arab jong ka wan na utra u ba thau ye ka beneng bat ka kendau ti mangi shanong ngin wat ye ka ta ka jing arab habangi pang istam habangi pang stam hangnong iwat jingarap ngiu imo haga pertero kibu la ka jong ka jingarap helpline la bang child line lani subu agi bapang ba stam ro mo ki don ka me jingarap direct infon ha 108 kamot kila yo ka jingarap kloi tingi ki bangai ka jong blay hangnong in leit nangkong banwat jingarap habapang ba stam tingin ni pe jaktian ka jong blay ni ka pormta habangi pang stam shanong in wat ka jingarap in pe ya nuksana kaktian ka jong blay siya pang ujab ulong baro na bring singing itip ha siya pang jinglong jong ujab udmat de ka jing pang ka jing stam ka ha ka ba udaw mo lapan stam ya une job nado kli hadu kejat ulami da une to jaw ya une ujab tika jing jinjar jong ujab kalong ba hadu kata ngangit bangina bring singiro ngilamat mo bangi don to jaw tong uweiro katno ka jing pang katno ka jing tha Tiha ba uni ujab pada umi to jauh nadu klik du kejat kap no kecing cenjar jong uni job. Tihendri pada hapdeng kata kecing jar kalok jong uru kalabitar ya uni ujab. Balai ba medang syakri biang ya tau blay ba iam haba me cenjar kat ni ru. Hendri ujab pada usyakri ya blay upet bet sya blay. Wat lah hapdeng kata kecing pangru ukmet sya blay. Ukmet sya blay. Kmet syakilum kmet syakinu kidu kecing irap banukong kmet syaublay baru job udah ong ikalok palakiran bed hatu ngimla ban pediang ikabas new na ublay ngin pediang bet tang kababha lada kawan na ublay ka biang bet ujab ngiyo i hang ni mo hapdeng kecing pangru ni ujab kmet bat upet kecing irap kajung kalong na ublay kadukat ka kekten ka jonglay na kitab job kalong ka ba khat kendai kadukat ka ba arbusau ke kitab job kalong ba khat kendai ka dukat ka ba arbasau ngini pe ni boram ta ka ka ba u job pla ha ka ni ka por ka banta ha ka ba u don hap deng jing pang jing stam hap deng jing ka jing jar henry pa de upen bana ya la u jong u trai ba nong thau ka beneng bat ka kendo henry ngatip ba unong si spa jonga u im bat ba un yeng no ha ka ba khat do ha ka kendo amen kata kari kecing plau jong ni ujab hapdeng kata kecing pang kecing stom kaba umat syam cenjar kata kecing mi to jauh henry pade udang pen benai kecing krau jong blay uwa dia blay ya ro you blay udah pen bena udah ong halagadon ngatip bau nong sis pa jonga uim ting ting ki breu hagani ka perthei ki sngo ka bala akut lat hagaba ki pang ki stom ki bu cingkeli hang no blay hato blay dan kumno muan ban yarab yang ha kada gani ka jingpang rengi yu i pade ka nuksan ka ten ka jong blay pang ujab kat ka jing e jong ni ujab dei tang ba umat gani ka to jaw ba udan gani ka jingpang to jaw na du kle du ka jat dei ki khon jong uro ki la klat lut baro
nang tagi jeng don jing em jung baro ki masi ki blang ki lang brot baro ladu ulut baro na dong hadong ki syakiri ro ki mdan shu henry padi uni job habdeng kata ka jing mat ka jong uro u ya ro ya u blay but u wat u commit sha u blay u balong ka jing ram bahajan tam jong u but u pen benai ya ka kerteng ka jong blay ba u nong sis pa jonga u em amen amen engej balong ban gani ka kiten ka jong blay lang ba ka jing em jong ni job ngi yo jing kai but baro na pleng jing pi ki be yo skol ma na ka tindong jing pen sawaro la da pidan haying sem la da pidan ha surak na ni hangno ki bapang ki ba stam ngej gani ka kiten ka jong blay kum ba u job u commit ka jing erap jo u commit but u wat ya u try mo habdeng ka jing pang ni stam ti piru iwe pe baro ke badan mdenga jingpang ke jistam kmet sha uji su dan ke jingerap na utra jing Yesus Christ but u em hado menta kani ke long ka ktien ka kular ka jong blay ba u nong si spa jing u em hado menta kumni ke bang loro dar pidan ke jingpang jistam ro kmet sha uji su dan ni ke ban pen khia na ke banta ka jing em jong pi udan ni ke ban yarap nam ta ka jing em jong pi ngine pe nuk saro na ka kitab u hesikaya ya ka jing em jong hesikaya ro na ka kitab Isaya kal nong ka balai pu pra ka dekat ka baar ladang ini puli mo kan simpor ka jing em jong ne hesikaya ro hadin bau yo pang uni u hesikaya hadin bau le yo pang yo shitam ngiu i hang ni ka bau u hesikaya ule ula pai ya ka kmat sha ka kenro bat ula duai ha utrai ngiu i une u hesikaya ro haba upang ustam syam la kenno ya kaban pai kmat shoble wat la u Isaya u balong no ye tulpa ula wan man ye tulpa hesikaya men nom em sho men sayap no henry padi hesikaya wat la kata ka ktien ka ula yo ana uni unong ye tulpa ro henry padi udang wat ka kmat jongle ka ktien jongle ka ong ni ba ula pai sha ka kenro bat ula duai ha utrai uwat jingerap na ublay amen tidak kani ka jing duai ka jing penret jong ne hesikaya ha ka ba penret ele de ha kamar go jong blay duai kamar go jong blay ngiu i ka jing jab ha ka ba ublay u pa kerki biang u saya menom ya men em but kat san snam ngan plus biang e ka jing em jong me amen amen kata ka de ka kular ka tien go jong blay da ngimla ban yo jingerap nang no ngidan ka jingerap na ublay ublay jing ba ba de ke men sim ka kitab job kal nong ba khat ar ka dukat ka ba shipau mo ka kitab job kal nong ba khat ar ka dukat ba shipau ngini puli ka men sim jong we u breu ka don ha ka kti ka jong blay ngiu i shai ha ni ka jing em ko jong ni hes ka yaro ha jing shaula de ban yap henry pa de ublay u bat be ka men sim jong hes ka ya u plus biang sakhat san snam gas ka kitab u job kal nong ba khat ar ka dukat ka bashpau u ba ka men sim jong ka ai baro ka hakikti jong u but ka men sim u benriu baro amen amen kani ka ka kter ngo jong blay ba men sim jong ka ai baro ka long hakikti ka jong blay niu i shai ni ka pon ta ko mi ka jingem jong hes ka ya ma u blay u ba ba ka men sim jong u ba du plus biang ya ka jingem ka jong u but kum chu dang hang ni ka tayo baladap idan ta iwe ikong mong de thai nong ston idan ka ta jingpang na lor ba i armet thia hospital te rang ka jing stam ka bajur na marbalai ba idan ka jingpang sini na lor ka taba i armet tila thia hospital i phun ba i phun hanga nang ta hai pastor kum ju man pha duai am ta ka jingpang na mar ba kala long serious ba kila du jingkerben yala ka jong ji ambat ki doktor kim kwa shu ban sumar ya ka na marbalai ba kila syam jenjar kila mut ban pha na be shilong ti henry padi ta ikong duai jor am ta jonga mo nganget ka kamba jong blay ti ngi duai ngi bu jing duai ka ta kamit ki jat test mo ki le yo ban test ka ta ka jan met bat ki ong bar la shai kan sayo ka report duai ba ka report kan long normal bet ti ha bang ngi lo yo ban duai mo kum la shai ki le yo ka ta ka report ka biang amen ka biang ti hati ita ikong les ngongo pala de kata ka ba ublay ulan le nam ta ka jim joka ka sngoto ba ka jianap ka dina ublay omde na ta ki doktor kita ki doktor ki badan hang te ha ka jaka sumar ki la pen shapting ini ikong hana ba une u khnlong te la da pin kharo un sayap bet ti na lor ba ka shitam na lor ba kim don jingerap kitin jingerap rom dan e ni ta doktor ki dang pen shapting ban ban ba ki dang pen mana pen ban ba une u khnlong un sayap ti hadin kata ini ikong i phone bengi pha duai biang bat kita ki men para bat ki khon ro ki la phone ngi man pha duai tingi la ya duai jor na ga ban ta chu ini ikong te ke ai ka bajia
Long mahkum ha kasi balasay mo ki ang badway kirki dan tajingi namar baki doktor ki sumar ki ko ban suput nya ini kenlung. Ti ha tingil aya dway biang ata ka step tingil yo ban sup layo ban put nya ite kenlung. Ba doktor ti ki lapan lupa ba uni kenlung ula yap un sayap bet namar ba ka pang sini ka kemi. Tege ai ka baja ka kamba go jong blei habangi dway mo kum balasay mo ki bila put nya ite kenlung. Ite kenlung isngat iplung. Amen. But ikot ikia mentah kila wan pai hanong sen but dak jingkiman kila fuan ingi bangi mentah kila yo wan pai sha nong sen kata gade ka jing crowd jong ublay amen ka jing era bajan tam ka dei na ublay tinga ko IP we pe baro ka nu ka jing pang la pisngo ko bakala than ki doktor kila pen bana bakalong ka bamla syo man pen kia hakmat jong ublay ka long ka bala amen ak tien jong ublay la kren shai ba la hau briu kalong ka bomla henry hanga omdan ka bomla hau blei te baro kalong bala kata ga dika kular ka kitian ga jong blei ki banget ki briu ki mla shu banirap henry ublei ula banirap tingin ya pet ne ka poram tan ka pon ka baar habang ikut lat shanung in wat jingerap ha ka por bang ikut lat shanung in wat jingerap lada kumbaang mah ka ladang syongru chi yang lada syongru chi la yang ru tengku mahakum kata kapor bakut lat pai senu dan tangga jingkut lat sanungin pai ni apa ni ta naga kien ka jomlei naga kitab Exodus kelong bakat sau dukat ga bakat lai kitab Exodus kelong bakat sau ga dukat bakat lai baru nam deng jingi la tip hai naga kien ka jomlei sapagi kun Israel ha bakiyat leng baga ya kenika duria ga basau hadin makila mi na kenika ri Egypt makila poi ha kenika rut jangan nika durio ke basau kila share darah kata ka jaka mat ke ke bajia hadin makila share darah kidang syong kata ka hang ta harut jaka durio basau kini ki Egypt kila wan pai biang kila be biang naki kila be din biang ya kini ki kun Israel tigini ki kun Israel hang ta kila alinyar kutlan syadin ro umlong syu syakmat ro ka durio kadon gajing ka durio ke basau tang ta syadin ro kini kinong syun kila be syano kinlet kila don abdeng ga jingkut lat nek ai ka bang yoi hang ni mo ka ba uni unong yala mo long Moses ha ka ba upai show blay wat ka kmat jong blay blay on what shifting me ngangan long an kat bat me men ngangan long an kat bat me te uni Moses ula kmet yala ki kmat show blay ula kmet ki kmat show blay but doi wat ka kmat jong blay hadin mo yo asngong kita ka sur bar ka ba pla ka long ba ublay ule ki kamba bat ukat arliang ngi ka durio basau bat ki yo ban yat leng ba ngi durio basau bat ki la poi shiliang bar ki nong shun ro ki la yap no ki la per no has la amen kata ka de ka jingarap ka jong blay ka ba kraw haduk kata ngimla ban inu jor bat no ro ha ka perthai pat la ban yarap kumale ublay kum kini ki kam ki ba ublay ulale padon magic ha ka perthai bala ban le kam kraw ka kirteng ga jong blay ka jingarap ka long ka ba kraw na ublay amen te dan manuru ki badan ham deng jingkut la ga jingem jong pi la da pi shongro pi so go baga ji la da pi yang ro so baga tengko pim dan la chu da kum ni da kum tai ban le ban thau boy da kum ni kum tai dan ka jingla ka jingaram na ublay dan ka lat ha ublay pai show ublay ulong ubala amen ti ne pe kum jo ni ka por ka mamanta ka poin ka balai habdeng ki jing tenjo shano pinwat habdeng ga jing tenjo shano pin kmet ya ki kmat jong pi shano pin wat jingera habdeng ga jing tenjo ka jing tenjo kalong ha ka pa pidok lani ka jing tenjo ha ka ba shakran ben shariki ben langne kino ki jing tenjo ki ba pimat ha ga jingem jong pi hangno pin wat ga jingera nge pet ne ka por ka nuksan ga ktien ga jong blay baran be jingi tep mo habdeng ya uni Joseph na lor bola shadi halor ha ki men jong udan ha kari ha ka wei ka nong ha ka wei ka ri mo henry pade ha ka ba udan ha ni kari ka ka ba jia udan ha deng ga jing tenju na mar balai ha ba udan ha ka ni ka ying jong ni usiam ka ni ka tanga jong ni upati par mo kala pen shoy ya uni Joseph ban yo ban ya thia lang bat ka tikalong ka jing tenju ya Joseph henry pade ha ba Joseph pade ulong breu ba shepting ya ublay breu ba ya hakal ti ga jong ublay uju doi man ka por ulat na kata ka jing shapan show joni ka jong ka ni ka taga ju ka jong Potiphar rek ai ka ba jia pade ka ha ba ka ni ka taga ju ni Potiphar ka ya thu lamler
Kaya tu lam ler haune usiam, ti uni usiam ro daga jing bitar ula penstom, ya uni Joseph daga bau set bendi. Neng iyo i hang ni haga bau Joseph udan hapok ka ying bendi ro wat ika kemat ka jong blay u kan mau ya la u jong u blay nong tau, bat kadan ka jing siam sungom haga jong blay ba. Uni unong abendi u penlong penban ya u Joseph baun ap kmi ya ki basa abendi lang. Amen. Kata ga de ga jing krau ga jong blay wat hap den ga jing tenju ro ga jing yarap jong blay ka don. Amen. Ya u Joseph. But kum jo kanuk sa ka bang yu ida ka Bible sepang Daniel. Haka ba u Daniel ulong ubreu ba shakri ya blay ba judwai kmat jong blay wat e kmat jong blay license ngi u juat e ka kmat ga jong blay. Judwai keman jong blay bat ulang uriu start mau bala yang hakmat jong usiam. Teke ai ke bajia hang ni mau bakini ki kiriu start kiba don lang bat une u Daniel ki bishni ya u Daniel namar ba usiam sungu bahaya u Daniel ke ai ke bajia kila tho ai kata ke siti bat pa sign ha une u ha usiam ba lada uno breu un mane ye ki wei bat ki blay anyo ban penstam bat ban berat hakrem kising. Teu Daniel pada hapdeng kata gajing tenju. Sumudur ladang idon hapdikom kata gajing tenju. Hatongin dinai no yo blay, ngin len no yo blay lani, ngin shakri ba yo blay. Tingyo i hang ne ka kubar ka babaha ka uni Daniel hapdeng kata gajing tenju ka bawan ha u padi henry u wat ba yo blay. Continue ba gajing dua ju u license si u commit ba show blay, u wat ba gajing arab show blay. Tekai ka ba ja hadin makini ki nong bishni ki ba bishni ya uni Daniel kila yo i kata ka jingle jong Daniel ba syam la kala re udang mane biang eta ublay jong ki Israel mo ti kila u Daniel ula sya penstambat la sya berat ya u Daniel hakrem kising tingi yo i hang ni ba haka ba u Daniel udon haka krem kising ro ka ege bachia haka ba udan hakrem kising ro u Daniel u ya ro ayo blay u dwai ha u blay but continue baik kajing doai jong uro ya blay kam syam lakut no henry ba udan ka kram ro doai baik kamat jong blay amen amen tingi yo hine ba uni usiam ro ulang au pisah do ba baro shimet ma uro tia chu uduai na tau Daniel but marba step dang syai ulalet kamat jong Daniel ko Daniel hatu tau blay ba me shakri ulane man penia me tingi i hagni ba u Daniel mo ujubab ya unusiam ublay ubanga shakri ula penem yanga ula ri penem yanga bad ublay ula khangno ekashintur jong kising kata gadika kaba u Daniel u yomat hapdeng ka jing tenjo haba wat ka kmat jomblay ka don ka jing era amen amen bad ka nuksa ka balai ma Paul bad u Silas nyu i hang ni ya Paul bad u Silas habaki shakriyo blay ki le egamon ga jong blay ke bacha ki brio ki ba bishni u ki brio ki ba shone u nang ta ki ba kran ben ki ba mudui persya ya uni Paul Silas ki le kumno ya uni Paul Silas la sya set bendino ke bacha kini u Paul baru Silas haka baki dan haka ying bendi kim syam la kenyo banwat ke jingeram na ublay habaki dan haka ying bendiro ki mane ki ya ro ya ublay bar haka baki yaro ki mane yo blay ke ba jiaba ladan ka jing knyu chumai amen amen ladan ka jing knyu chumai but u blay u shams ngom ba yo Paul but Silas but new Paul with Silas kila yo ala no nakataka ying bendi yaktin ko jong blay mo na sapang Paul but Silas kalong nakakam apostol nakikam ki apostol kalong ba khatnrio ka dikot ka ba arbusan haka baki yaro ya ublay ki mane ublay hapdeng jing tenjo ublay u yarap yaki amen amen kani kalong ka kchen ka jong blay kini pedro menta na ka point haka point ka basaw hapdeng jing do jingkermen shano piwat jingeram hapdeng jing do jingkermen bomdan jingkermen shu shano pinwat ka jingeram ye pe shapang ka Esther ka kitab Esther kalong ka ba saw ka dikhat ba khatnrio kilet ya lumlang ya ki jiu baro ki badan hasushan bato ya sha chiket na gabanta jonga but what bam lemne di laisngi men met lane men sngi ngaru bat ki thei samla jonga ngan ngin ya sha chiket kumjo but kum tangan let shapo shausiam ka bomlong kat bakum ka an but ladangan yap ai ngan yap amen kata ka deka rajong kan ke Esar hapdeng jingdo chikermen balai na marba une u Haman ula mutsniu persya kijo
ban penjat ke jiu ban penduk jat no ke ni ke jiu hapde ke jing do cikirman ke jing bom dan cikirman show mo ke jiu baro dek ai bakal kan ke Esther ka breu jong blai ka ba shifting blai ka le ka wat yo blai bat ka wat yo blai bat ka khot lang ro ke breu jo ka ba kinyo ai ka ban ya wat ya ka khmat jong blai ban pendam khmat jong blai makaro bat ki samla jong karo kinyo aban wat ka khmat jong blai wat ga jingerap na blai bat hakaba ka Esther ngkat ber kini ki jiu ki wat ga jingerap na khmat jong blai kiyo ga jingerap amen kata ka ba u plan ka ba uni haman u plan nagabanta ke jiu bat kumcu nagabanta uni Mordekai ka ba la bu eta uding phasi kala long ban kumba usna yelade uriam yelade amen Nyu iba ublay ulong uba yarap haduk kata-kata ladang iwat hau ladang ikmet syau kajingerap ke jongblay kalong available kalong man kapor kadan kajingerap ke jongblay haman ki klimat kumbang yu i ni kaktian ke jongblay bat kumcuro kumbang ila yo puli nak tin jongblay naga kita baar ke chronicle ro kumju kalong aba lai dekat ba khat news pa un Jehoshaphat habdeng ke jingdo jingkermen ba kini ki wei ki siem ki Amon ki Moab mo ki lawan ni ka ban yalum da ki babun ba ki pat mo ban yalum ban ile tma u Jehoshaphat henry pade ude u Jehoshaphat pade habdeng kata ke jingdo jingkermen kumno enle namar ki lawan kumno enle te une u Jehoshaphat pade ule kumno upen bna ya ki breu jo u baro jadi jiu baro bakin yo ban kemit show blay kin yo ban duai ban wat ka kmat ga jong blay di haba ki wat ka kmat jong blay kila sha jing it lang baro ngiu i ba ka jing arab jong blay kalong na ga menta ki jiu baro amen amen but u blay ula yale kata ka thma joki bat kila yo ka jing job amen kani kalong ka kien ga jong blay ngi yo i ro kumbai pastor jia thu kana shapang jong ni pastor yang kichu udah pasal yang disuruh udah ubah ladu cingkirman mana kapor bau udang kena dan lor bau ulang Buddhis uladu cingkirman hakaba udai kita kiblay jong uro amdan jing Arab udan gajing pang tibi yo ay gajing ben kia ulawat ay gajing sumaro yo jing ben kia ula pa duai kita kinong yalam jokan yam jong uro yo jing ben kia te hakawai kapor pade hakaba ulab ya kene ka wik missionary ma ha bakani ka missionary kala yo ay ban ay kata ka kten go jomblay ba ula puli na kten go jomblay hadin ma ula puli na kten jomblay usngoto ba ha ujisu kadan ka jinyara amen bad hakaba ula sya ula pediang ya ujisu kad ba unang puli kten jomblay usngoto ba pediang ya ujisu hakaba ula pediang ujisu usngoto ba kata ka jingpang tibi ka badan habde hakamet ka jonguro kala khia amen amen kane kade ke jing krau jong blay hapdeng ke jing do cikirman hapdeng ke jing pang ublay ulang hajan ne takiba wa de ka khamat